Kajing snew polat ka surok bat kajing bamdon ki jing kieng yat kali babiang. Kalau wan ra jing e kipat ba jong snong ti ba bat ki snong ki ba marjan. Haka khandri torik rumpang arja arpulai nakal yang jong seng new trap National Youth Movement West Khasi Hills District haka jing elam jong president ke district uba Thailand Star Lingkoi lembat ki noy elam snong nak snong ti ba nong ston kila hiar ban jurep hi ya katai ke surok bat ban pensi shahi da ka baringdor habaro silenter ke surok halor ka jinglong jingman ke jing snew bat ke jing jot rathai jong katai ke surok laya thu bagi pat ba nong song snong katai ke than ki jumat ki jing e ba kraw haka let kawan kata haki poliur khamtam namar ka jing bamdon ki jing kieng biang hak bagi nong lek nong wan kamtam ki khna skul ki hab ban kam bat ban yat lingba yakawai kawa kabadon haswa ban poi shakas nong ti ba haba kran sikilat pathai kubor uba Thailand Star Lingkoi u president katei ka seng ulai thu bar halor katei ka benta nakal yang ka seng menta ka sngi ka khan torik rumpang arjal arpulai kala lek ban bu sendon da jingtho hakmat u deputy commissioner ka West Khasi Hills district uba Garrett LNS Dykes IAS ban pen ngo halor ka jing e jongki pat ba nong song snong jong katei ka than Bayate bukan ke surok ila bu kijing tho haliang sarkar tenrei hatu menta mi ibak ka sarkar kampatla pandai ERUM te nakata kadau mi pentip ruhapi ba wan pan pejlem pan penshalem ya kaneka jing e jongi kum kasnong ka bangidon khamtam lelim ta lajan wan kaliur ki kena skul kila chusa teng barabor nakat da kacing pemla pan kam yang ka wa ka ba kremdan kacing king ka ba biang nakaliang jungi kum kaseng HNYM West Khasi Hills District hadin ba ngila iyo sngew ka lingba ka jing ud jing nam jong ki pajba nong song snong jong ka snong ti ba ka badai hapo uput usam jong ka West Khasi Hills District jongi te Ila yo ru kajing ujor lingba ki riurang ba ki badai hapo jong kana kasinong tiba te menta kasngi ngila penlong ya kajing wan jurip nakaliang jungi kum kaseng HNYM West Khasi Hills District kum juru ngidon rekat hakane kepor bat ka HNYM tiba unit bat ngidon rekat ru hakane kepor bat ki sordar jong kasinong tiba ki sekretari sinong ki nong elam sinong ki riurang ba baro bat kum juru ki pajba jong kasinong tiba hi berkowai te hadin bangila yo ya kajing ujor nakaliang jongki nongsong sinong hibaro ringkat berka unit ngilawan mentakasi bonwan jurip hakabe dai batka jingking kabadon hakane ka sinong tiba kabayat lingba ya kane ka sinong tiba nanong stoin cha ka sinong tiba te kajing jingking kumba pilui ba kaladon kam kerki ngila bonong namar ba kamdon jingking hakane ka linti ka bakiyat nanong stoin cha sinong tiba te kidon tanggal linti yat kijat baru sikata kila shu ya shna lingba daki nong ilam sinong lingba ki pajba sinong ban ki shu shna malu mala tangban laj ban kam ya kene ka hanrai menta nakaliang jongki hadin ba kila syam sitom ban ya kene ka jingking bat kimyo ka jingking ka babha du mentaru te kila ut kila gerpat ya kaseng te kumta nakaliang jongiru ngilong balakloi ban wan han por bat ngilawan pej delai deru markhamat ba hoj kalong ka badai katkum kajing kajing ujor nakaliang jong ki pajba nong sinong ba kajing king ru kamdon te ngikirpat ya kibor ki bahalor baro la kalong ka naka PWD department lane naka blok department nong ston kumju ba pinsobha ban thaulem ki lat kilinti ki bakham kirki haiswa ba kan poi kaliur namar kumbang ilo isngeu na ki pajba nong sinong kalong ba hakapor liur kimla ban kam ya kene ka namar ka he te ki khna skul ki pajba nong lej nong wan ki balej yeu lej hat khamtam e hakabede ber ki khna skul lej ki sakut tang na kene ka te ngi kum kaseng ni bu ka jing kerpat ka bajur ya ki bor ki bahalor ba sngeu ba ban phai khmatlem ya ka sinong tiba dei tang ya kene ka jingking habangi lawan haka ne ka por ngilapej ba wat ka surok ru kamdon ka surok ka babiang tengi kirpat haka juga por ya nakaliang jong ki bahalor ba kinso ba ban pejlam nadu ya kane ka jingking khamtam ba ki kinamdon kano ka jing sakut haka por khamtam haka ba ki jolese haki por ba ki kit ya kinong pang nong sitom nakane ka sinong te laradai haka por liur kumno kin la syu ban kam ne ka namar ka ka dei ka ba ka he ya ka bangil apej mentaru ngi itu bakalong ka bajenjar bah lara ka dei ka por liur te
Ikirpat iki bor bahalor ba kin sobha ban phai khamat lem ya kasnong tiba ban pej lem ya ka jingking bat kham tam ya surok ro kumju hakaba ka surok ro kam syamladon kata ka surok ka babiang tela raja kino ki jingpang ki jing stom kham tam ki ba sendet ngila ban ong hakapur liur kin le kumno ki pajba nong senong te ngi kum kaseng hi bor kowe ngi bu ka jingkerpat ba sngoba banadu mentakas ngi kinlong ki ba pej lem ya kasnong tiba hi bor kowe. Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, and opening of 50 new de-addiction centers statewide. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. The mismanagement of prominent tourist hubs, along with the lack of connectivity, are badly hurting Meghalaya's tourism industry. Is this the future we want for Meghalaya? It's time to speak up about the issues plaguing Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi Ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya. Meghalaya TMC kawan rak shapi ya kamai kan anda ka TMC kan thau sarkar ka Meghalaya TMC kan pinmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinem manwan barkum juru ban ajing era pisa ka belong 1000 tika si benai kata khat 1000 tika si sinem ka barok ki samla ki bampat don ni ka kam ka jam Hakane ka art penyo terek urempang John ya ka sap jong pi haki artli ki sentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC